Hello paralok kiba peit ïa kane ka video, lada phi kwah ban nang ïa ka ktien phareng lane kino kino ki jait ktien, hangne ka don ka dictionary. Kane ka mobile app kaba nga la shna kaba nga ai kyrteng Online Khasi Dictionary, ka dei ka online dictionary. Kane ka app kan ïarap ïa phi ba phim donkam shuh ban wad ïa ka Google Translate na kino kino ki browser. Da ka jingïarap jong kane ka app kan pynpoi ïa phi syndon sha ka Google Translate ban translate ïa ki ktien na kino kino ki ktien, na ka ktien Khasi sha kino kino ki ktien lane na kino kino ki ktien sha ka ktien Khasi. Nga sa pyni ïa phi kumno ban download ïa kane ka app. To ngin ïa peit ïa kane ka app. Ynda phi la dep download ïa kane ka app, sa khñiot ha kane ka app, kan pynpoi ïa phi sha ka Google Translate. Lada slow internet phi hap ban ap shaphang. To hangne phi lah ban thoh haduh 5000 kyntien. Phi lah ban pynkylla na ka English sha ka Khasi. Lane phi lah ruh ban pynkylla Khasi sha ka English. Hangne khñiot ha kine kiba don khnam artylli. Kumto. Kylla na Khasi sha ka English. Nga kwah hangne na ka English sha ka Khasi. Kumto. Hangne ngan thoh. This online. Peit ynda nga la dep thoh kumto. The Online Khasi Dictionary is the dictionary created by the Tibiang to make it easier for people without searching for Google Translate to translate from any language to Khasi or from Khasi to any other language. Khasi kumne. Ka Online Khasi Dictionary ka dei ka dictionary ba la shna da u THBM ha ka 5 tarik Kyllalyngkot 2024 ban pynsuk ïa ki briew khlem da wad ïa ka Google Translate ban pynkylla na kano kano ka ktien sha ka ktien Khasi lane na ka ktien Khasi sha kano kano ka ktien. To lada phi kwah ban pynkylla na kano kano ka ktien, hangne lada phi kwah Khasi sha kano kano ka ktien, hangne pynkylla. Jied ïa kano kano ka ktien, shu buh Hindi. Wad sharum, lane phi lah ban thoh hangne Hindi. Jied select hangto. To la pynkylla sha ka ktien Hindi. To ngan pyni ïa phi kumno ban download ïa kane ka app ban pynsuk ïa phi. Ngan sa back shuwa nangto. Hapoh kane ka video description ka don ka link. Hangne kane ka link. Sa ap shaphang kan sa poi sha kata ka app. Kane ka app. Leit sharum kane Online Khasi Dictionary. Sa khñiot hangne download. To. Ap shaphang. Hadien katto katne second. Kato la paw ka jaka download. Hangne download. Check detail. To la dep. Ynda la dep sa install. To open. Lada ka dang phah ban allow ïa ka setting, phi hap ban allow. Ynda ka la dep sa open. Lada ka paw kumne sa accept hangne. To la wan. Biang. Te paralok lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.